Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Iptiang sapai pi baro syakimat kimat mentara jan miet ka arpu pratari ku jemang arajar arbusan. Kimat kubor na keleng kejelah. Ki pulit ki layai beteng ban lekwat ya ki arngut sikurim ki bana Indore Madhya Pradesh kata Uraja Raghuvanshi bat ka kurim jong u ka Sonam Raghuvanshi ki bala jar ngai hakatain sora. Menin gasni ki pulit ki lawat hagi benta per jong nong rian bat ha maulak kiat. Bat menta gasni pat ka arpu pratari ujemang ki pulit harengkat ka kenhun jong ka State Disaster Response Force kila lek banwat sya ki riat ki them ki badan hagi benta jong ka wei saudong. Menteri Sorkar ba AL Hek ula lek sya sora ban pek ya ke jingyai bet jong ka jingwat ya ki arngut sikurim ki baja ngai. Ka kenhun Search and Rescue Team ki ksau pulit lani ka K9 unit ki drone jong ka NESAD Special Operation Team lahir syanong riat pendam dekar mau lakhiat mau saho wak kaliar bat wei saudang. Menteri ramba kejelau Konrad K. Sangma ula play yaka architectural drawing of the Tura Secretariat yaka ba on tei haka jinglot kaba kot shispa sanpo klur tengka. Menteri ramba ula pentip bagani ke Secretariat kan trekam kum ka additional Secretariat na ka benta ki pajba jong ka rilum garo. Ya ka phase 1 jong ka ni ka Secretariat on pendep no lakumno hau benai kelalengkot arjar arpenyo kenang ban pensuk ye ki pajba garo ki bumdan kamshu bandang wan senong ba selong na ka benta ki kam office. Menteri ramba kejelau Konrad K. Sangma ula berengem ban blacklist lani ban ai dagyong bat ban kang ya ka company bandang pentrei ham Meghalaya lada kamla ban pendep hakapor balabu na ka daw jing pen slam bat snai ya jingking ha dama chiring ka badon ha masa akong balatipru kum ka cinema hall William Nagar. Kani kalong hadin ke jingyo ujor nau menteri ke Sorkar Jela Umar Quiz and Marak halor ke jing pen slam ban snai jingking. Menteri rangba ula maham ya ka company ban trade penstet ya ka kam bat ula betharu ban ai kai port man la ka sni halor ke jing trade. Ka seng Giantia Students Union kala pelong da ka jing ya khi ban dawa na ka Sorkar ba ka dei ban thaulat ban penurung kelas ya ki khna ki baduk kelas. Hapdeng jong ka ni ka Sorkar lengba ka office jong District School Education Officer jong ka West Giantia Hills District kala penmi ya ka jing pen bena bakala penrung ya ki stream beper haki college bat ki higher secondary school ki badon ha West Giantia Hills bat ru bala penmi da ki school step lani ki morning shift bat ki school mate lani ki evening shift baki khna kini yo ban naik kelas. Katanat puli putih jong Sorkar Jela kala bu thong ban kentup lang haju ya palat rispa terli ki skul Sorkar bat ki skul Samagra Shiksha Abhiyan hapo ka kela banengkong hapo uniu snem. Kajing temu jong Sorkar kalong ban penduna ya kajing mang pisa ban pelot hak basiu tulap ya hinahikai. Ya mentah ka Sorkar Meghalaya kala pelot palat ar hajar saus pak klur tengka ban siu tang ya ketulap jongki saupo hajar ngut kino hikai hakaba tang nyau hajar ngut kidei kino hikai jongki skul Sorkar. Ya kani la pentip dau Commissioner and Secretary ubakmi ya ketanat puli putih Vijay Kumar Mantri. Ka Sorkar Jela kala pelat ya ka guidebook na kabenta kino hikai kiba hikai naduk kelas 1 haduk kelas 10 da kajing temu ban penjanai ya ka puli putih jongki kena skul. Commissioner and Secretary bakmi ikatanat puli putih Vijay Kumar Mantri ula ong ru bakani ka guidebook kalong ru shibenta na ka CM impact bala penmi dak Sorkar ban yarap ya ki kena skul ki ba penkre ya ki excellent. Ka nong tu nong top ya ki pai ba la ni kata ka bang ka ki ong ka scammer kala pla ha wei rangba bakala lutin riu pho lak tengka na ki pai nong shong snong jong ka Jela Meghalaya lengba ki kam thok jong ka ya ki pai ba lengba ki kor internet. Kani ka brio ka badon ya ki kerteng baper kum ka Elena after ka Senior Sangma bat ka Selinia kala pla ya kani ka jingnya keren online bat wei rangba ubana ka snong Sherwang East Giantia Hills District
uba Benedict Salahe, uba lajan syak pengop haka henrei uba lalapat ban pengop kela bahkan pla lengba ka jingnang jung u bani keren. U aktor Bollywood Parvin Dabas ubadai utrai jong ka Pro Panja League bat ka kurim jung u ka Priti Jhangiani kilawan sa Meghalaya ban pek ya ka jingkiu ka ni ka jela ha ka jing ilek kai sports kila yaro ru ya ka sarkar ka ba ai jing kersyani kinong ilek kai ka bala job ha ki lempong ilek kai national but international. Kini ki arngut kilai kendo yo Didi Shira, Director Sports Department, bat yo ba paya o Assistant Director Jongka lembat ki wede. Hadu menta 4 lap dien satia yo ba san ku par lengkoi. Urang ba ubala ngam jelop nadu ka arpusan terik jemang arjar arpusan hakapor ba ulek tong dok ha umni. Uni rong ba ula lek chawa umni hakapor jan mien harengkat bat laingot ki khenaret henrei kensan ula hap hapo twei bat ula ja sendan jelang. Ka bor snong jo ka snong laublei ki latri shitom bat ka pha priu lai phongot man laga sni ban wat yo ni rong ba henrei hadu mentaro kim pat lap setia. Mentang ini pai syakimat kubon na keleng kari. Ki pulit ke jela Manipur ba ke jela Mizoram ke la yok kurup yo drop basong dor kendai klor nyu polak tengka balawan ra na Myanmar ban pun poi syaki benta beper jong kari India. Sangut ki brio ki bon kit yo new drug ki la syak kem no. Kajing yok kurup drug ke dai hala ke jong ke jaka ha Mizoram la yok bat ha Tekhang ha Manipur pat la yok bat ha Koide ka ba ha Senapati district. Unong yalam jong sang Congress u Gaurav Gogoi ulaong baka jingwan khenra ka Enforcement Directorate hagi benta beper jong ka Assam bat Meghalaya ka dei ka dak jong ka jingdon ka jingkhayi dewyong be ai hakaba kila yok kurup ya ka pisa ka bakot shiklor san papralak tengka arteli ke kali remdor bat kawai kiwai pat kitiar. Ulaong bau Himanta Biswa Sharma usu thok ikipat ba da ka baong ba kamdon ka jingkhayi dawyong be ai bat ula dawa ba dei ban pa tokit ha ka CBI. Halor ka jing kno bau don ka jing dei bat ka Pakistan u Gogoi ulaong ba kalok jung u ka Elizabeth Kolbom Gogoi ka dei bat ka international NGO bat ka don shisnem ha Pakistan house nem arjar khatway namar bala pha ya ka sha Pakistan ula ong bo ula lek sha Pakistan tang shisien house nem arjar khatlai bat ka taru da ka ba yai kat kum ki kendon an jong ka sarkar halor ka jing sha no ya ka jinglong dong India ka lok jong u ula ong ba ka lok bat ki khon jong u ki dei ki nong shong shnong jong ka United Kingdom. Ki pulit jongka nilan karai kila hukum ban khang shwashipor ya ka park ka bapau ha injam bakam ka badon ha Chennai hadien bakala thut ka giant wheel bat lai pongut ki brio bakan thup ya ki khnaren kila sakut hashtag sun kani kala ja ha jan miet sngi hat majai ki pai ba kila ting ba khnyu anre don bok kam shim la ja ai ka basniu namar ba ki pulit kila la ban sei ya ki brio da ka ba pendon kam da ki machine. Kibor Peniai District jongga Jamnagar District ha Gujarat gila bread ya ka kiat bat ka biar basongdor Southway Point Trapulai lak tengka bat la teliat yaki de ka roller hado khanyo ajar South Park hendai punyo bilor kedai ka kiat ka bala yok kurup na Panchkochi A Division Panchkochi B Division bat Kalabat Rural Police Station la teliat yaki ni ki bilor kiat hakamat ki magistrate bat ki nong saki. Kaseng Bharatiya Janata Party ha Karnataka ka persya ban kem yo nong yalam jong ka Vishwa Hindu Parishad u Sharan Pumpwell bat kala maham ru ya kaseng Congress balada uniu nong yalam ka VHP unsya kem ka sarkar ka hapshim jinggit kli lada ja AA u Sharan ula sya kem hakasngi hat majai hadien bu lapun bena daka ban persya ya ka jingsya peniap unong yalam niam Hindu u Suhas Shetty ha Mangaluru. Nrei kamadien ki pulit kila pelai no yo u shua ban ra shin sha. Unong aiktien jo keseng Bharatiya Janata Party u Shehzad Punawala u la thalain yo unong yalam keseng Congress u Udit Rai namar ba u kuno yo Shashi Tharoor kum unong aiktien bashlur jong keseng BJP.
Ulang bagani ke jing keno jong uni unong yalam keseng kongres ka kta bahaya ka ri namar ba ushashi tharur ulech sebarri ban mikmat ya ka ri ban ya kren ya ki kam Persia ya ka Pakistan. Unong pang COVID ubala South Post nem kartau la khlat no ha Government Medical College and Hospital ha Chandigarh. Uni unong ye pang udai ubana Ferozbad jangga jela Uttar Pradesh. Lawan rai una Ludhiana hadin balalap baudon ye jing pang COVID. Mentapat ngini pai syakimat kubor na keleng kiri ke pertai. Ka Jennifer Greeling Simon kan dei ka kentai ka banengkong ban bat kum ka Presiden Jongari Suriname hadin baka seng National Democratic Party kala job bongot ki MP haki election ke padang Shudep kat bau Vice President baremu badai unong India u Michael Ashwin Satyendra Achin un bat ya katanat ka badan kamtam hak sarkar jongga Jennifer. Ka Jennifer kaladon mentah new voice nem kerta kalalong nong mikmat syaka National Assembly jongga Suriname nadu usnem khat khandai spa khandai pun Rio. U achin pat udai Vice President bakhna tam jongga Suriname u balabat ya kene kakam nadu usnem arjar khatsan hadu usnem arjar arpo. Udai ubala yo ya ka khusnam Order of the Yellow Star namar ka jingno senyang jo u Hagari Suriname bat kamtam ya ka jing syakri ka babhatam ka pula ai ya ki nong India ki ba kelalong ki nong syong snong bapura jong ka Suriname. Ki nong kersyan ya ka St. Charles Hagari Nepal kin sedang biang ya ka jing ya ki jong ki nado ka sengi palai hadin bagi lasange arbna ya ka jing ya ki jong ki bandawa badai ban wanra biang ya ka St. Charles Hagari. U chairman jong ka Rashtriya Prajantra Party u Rajendra Lingden ulaong bakani kadai ka jing ya ki ka ba jai jai bat kanom don kano kano ka huri hura. Kajing yakhi kan long ha Ratna Park kabadon hanong ba Kathmandu. Artali kiseng ki bahe ha Australia kata ka Liberal bat ka National Party kila poi sya kajing ya menjur ban ya trailang bat ban ya teklok bandon lang ha kaliang Persya. Kini ki artali kiseng kila ya klat lok house nam khat khandai spa prapunyo hnrei menta kila trailang piang. Kanong elam jongga Liberal Party kapa batro kum kanong elam jongga liang Persya kala ong baka ni ke jing trelang kan pen ke jing klan jongga liang Persya hing dorbar Taiwan. Hagi yang dorbar ka Australia ki don sispa san pongut ki MP kaliang Persya ka don saupulai ngut. Unong yalam jongga seng Jamaat Islami u ATM Azharul Islam ubriu ubala syakrai penrem bat syakrai penyap haka International Criminal Tribunal jongkari Bangladesh namar ki kamrunar ki bau lale haka por ba lakhi katma Bangladesh lani ka Bangladesh Liberation War haus nem khat kandai spa nyupuai menta larai penkesan biang u hadian baka Supreme Court jongkari Bangladesh kala syong bishar bat pek niap biang sasisien ya kamokot tuma Persya u Islam ula syong patok la khat lais nem kenti. Kani kadai kesin ke penengkong ba ubriu bala syarai penyap un yok biang ya kejing penkesan bat kalong kumba ubriu bala yap un imbiang. Namar ba kejing pun briu hakani kari kala hiar sepapalat. Ka sorkar South Korea kala shim bun kilat kilenti ban penslur ya kinong syong syong bakin yok hun bongut. Lengbagani kajing khaklung ki brio ha South Korea kala kiu ba kini ki khandai banai balaleng tang hau banai leber kiladon hadu arpuai hajar ngot ki khlung balakha kadau kajing hiar kajing bun brio ha South Korea kadai namar ba pun kinong syong snong jongka ki yolok derpor bat onda ka snem jongki kala he bon ru ki bakwa ban syong marwai klemlok bat ki ba yolok ru bon ki bangkwa khun hnrei ka sorkar kala ai da skim na kabenta ki baya tho shong kurim bat na kabenta ki bayo khun ru hadin baki ladap wan pai nagari France ka kanhon jong ki MP na India ka bayalam da u Ravi Shankar Prasad kila lek Sashari Italy ban lek yathu shaka Italy yaki kampan trim jong ka Pakistan da ka ba baitin ka bat ai jakari yaki leno kakanhon jong MP kalapoi hanong ba Rome bat lawan syau yaki da ambassador jong India u Vani Rao. Kani kakanhon kani kando yaki he sarkar jong Italy ban batai pinya
haki syapanga Operation Sindur bat ban pan jingkersyan banyak kon persya ya kileno. Presiden jangkari United States of America Donald Trump ulama hami Presiden ke Russia Vladimir Putin da ka baong baka jingbum senge syu ke Russia ya katma kalong kumbau Putin mut ban yele kai bat ka ding. Trump ulaong baka jingle Putin kan yalam ya ke Russia syak basniu. Syu ulaong ba sung thu syu ke ke ba Putin ule. Uang balada kumni kan poi syak basniu bat kalaru pan poi syak katma ba ka balai. MP nakaseng Janata Dal Sanjay Kumar Jha bayalam ya ka kunhun ki MP sa South Korea ulaya kendu ya YouTuber bapau nam bha Yechan Si Lee ya bala jukhot sinru kum Korean Bihari ulaong ba kajing ya kendu kalong ka compare bha namar kani kadon kajing sno apdeng ka Korea bat ka Bihar. Uli udai YouTuber ubapen ya kerukam jongki Bihari bat utip baharu namar bahaga por udang red usyong usaha patna bat ula haga culture jongki Bihari unang rupan keren Bihari bat maithali kiktin ba keren ha Bihar ujhaw laya keren bat uli daka ktin maithali. Ito gilong kimat kublay.